kayinga senjun. Men ko para tongin ngu yaw jisu naga binda kane kasngi buram jangga donur bakuit tam jisu nginang IT aga jingang nur jungi baharo lembaga donur bakuit tam jisu pangin dup dap da kabor jangga jingid pau jisu insan sharing daga jingid ka jungu pau jisu insan sharing ka partebaro kawe daga jingid ka jungu Iduai na binda ka bapang ka bashitam baro hakane ka yukrish bakuit. Iduai ro na ka binda ka donur bakuit tam Jisu Bible convention da shai ka sngi ka bangi kampen kraw ya ka donur bakuit tam Jisu pau Jisu in karku karto ingi baro. Ha kerteng uppa baru kun baru men siyam bakuit. Amen. Ka jinga e jongo trai jongi Jisu Christ. Bat ka jingi jongo blay lem bat ka jingi silak jongo men siem bakuit kindon rengka bat pi baro hagane ka pormas tonginam pan map naga binda baharo ki pop ki pangilale persha ka jingi du blay jingi du Jisu habangi reke ka sngi buram jonga dodur bakuit tam Jisu ngireben puson hadu kat nongi idia Jisu hadu kat nongi o mahari kata ka jingi du Jisu Kajing kain sting jangi, kajing talat jangga do jangi, bun sin kamatla yangi, na kabani amad ya kane kajing edu Jisu, bun sin ngile popersha ya kajing edu Jisu, ha kaba kongu ya kajing kwa jangga parte, tonginang kuslai halaka donur kemensiam, halat baharu kita kajing dunah jangi, bangin duplaban kendiu ya Jisu, ha kajing im jangi ha kemensiam jangi. Jisu be ir map yangi sai kud yangi na kinigi pop baro ki bangelale nga pala o blay badan board baro bi kunmen ko para bangelale pop shibun e da ke jim par khat da ki tin da ki kham da ki jingle klet da ke jingle pala janga da ke jingle pala janga da ke jingle pala bakrao e janga e markata ngakar padi ka maria bakui kabaya isa ka teisoti ya kiangel ba kiri khoi bari api ko himen para benduwaina ka binda janga how try play jangi ublay badan bor baro nis ne yangi but endala map igi pop jangi when yalam yangi sha ka jingi bam jikha
ai long ple a ching ya long ka we a du men sim ba gu a ka bu ro mu pa to nginia duwai hagane ga sngi buram janga donur bakoit tam jisu inaman rabaru ke jingang nur jangi ki bribam don jingi ha ki inga sem jangi iduwai naga binda ki briba pangi bashita ki bri ki bela sakama bakin wan pai shaka jingi ka jangu kris iduwai naga binda ka donur bakoit tam bible convention la shai kasni paro ki bri ki wan ki dia ma shi shai ka jingi du jisu ke jimben slay janga jingi halo jangi to aingi karpat ko blay badan bor baro ba iangi ki bas no kraw haka donur jangu kon ba yit jamme bat ki bakin mau iage jingar ko ba kraw janga jingi jangu iangi yan pelong iangi ki ba bit dor ban pediang iaga jinga e kabaslay nagata katlong beneng jangi jingais born da utrai jangi Jesu Kristo kon jamme uba im uba sensha rengkat bat me hake jingelong kawai jang men sim bakuin ublay genom la genom amen Kajimple na kita Deuteronomy umasas ulakran hakipai bau ong pilong upai benreu ubakod ha utrai blay jong pi utrai blay jong pi ulajet ya pi banlong upai benreu bakar pang jong uhi na pedeng kipai benreu baro kibadon halor kasla perthai kanekam semdei namarba phikambun pai ya ban ya kanu kawai pat kajat benreu bau trai ula it kerpang ya pi pat ula jet ya pi naba pilalong kibarit pat na kijat benreu baro hendai kadai namarba utrai e ya pi pat ubat triang yala kajuban kabau ula smai hakikpat men jong pi bau trai ula wan yalam ya pi dakakti kabadon bor pat ula suspa ya pi na kayeng kajinglong mrau na ka ti uparos im ka Egypt to tip na markata bau trai blay jong pi ulong ublay uba yaine uba bat ya kajutang bat ya kajing it isnei bat kito kiba it ya u bat kiba sumar ya ki hukum jong u wat nadu sngi wat hadu si hajar pateng benreu hendrei ubale kliang markmat ya kito kiba isi ya u da kaba penjot du haki ju ai jam ya utau ba shun ya u unle kliang ya u na markmat phidei ban fikir bha namar kata ban rekhi ye ki hukum ba ye ki an ba ye ki riti ki ba ngabat Yekriti ki bangap tha ya phi manta kasngi kakten jong trai
Kajimpule na kashiti banikong u Yohanes bakun. Ko ba tungin ya iwe pan na ba kajing kalong na ublay. Bat ya uta uba lakha na ublay, bat u ito ya ublay. Uta ubom ito ya ublay, na ba ublay ulong kajing Hakan ne lapan pau ya kajing ublay hapadeng jongi. Ba ublay ulapa yala ukun ba marway siya kapertay, knang ba ngindup dau. Hakan ne kadon kajing bangi lait mangi ya ublay, henrei mauken ulait yangi. Bat ulapa yala ukun banlong kajing siukuna na kabenta kipop jongi. Ko ba lada ublay ulait ya pi haduk kata-kata, ngiru ngidei ban ya iwe pat. Omdon mano ubalayo ya ublay. Lada ngi ya iwe pat, ublay usyong sa hangi. Bat ya kajing jong lapenjanay hangi. Dakani ngitip bangi yaisa hau, bat mau hangi. Namar ba ula ai hangi ya umensim jong uhi. Bat ngi layo bat ngi sakhi. Ba ukpa ula pa yala ukun. Kum unong penim jong kapertay. Jar ubapla ba ujisu ulong ukun ublay. Ublay usyong sa hauta, bat uta ha ublay. Kumta ngitip bat nginget. Ya kajing ba ublay udon ha, don na kabenta jongi. Ublay ulong kajing bat uta ubayay sa ha kajing uyay sa ha ublay, bat ublay usyong sa ha u. Kaktin jong utaray. Utray undon rengkad bat pim. Kajimpule na ka gospel bakuit kat kum Matthews. U Jesu lakran syai ngai ngu yame kopa kotrai ka beneng bat ka kendau. Naba melaburi yakine kiye nagi bastard bat ki basian. Bat melapen pau yaki haki kulung ki kena. Hoid kopa nabagata kalong gamon bas buon jame. Yaki bar lapen kamdi hanga da upa jonga. Badomdon bayutu ya ukun laitang upa. Badomdon bayutu ya upa laitang ukun. Bat kito hakiba ukun u ibit ban pen pau ya u. To wan syanga pi baro kiba shitom bat kiba kia jingkit. Bat nga ngan penjatai tiapi. To ba hapi ya ka juwar janga. Bat to hikai hang nanga. Naba ngalong ubajem nod. Bado bas ngeverit ka donut. Te penshem ka jingjatai naga benda kimen siyam jumpi. Naba ka juwar janga kalong ka basuk. Pat ka jingkit janga kalong ka basting. Ka gospel jang utrai. Ko himen ko para minta kasngi kalong kasngi kabakraw ha ka jingim jang kabalang. Bat kumjuru ha ka jingim jang malle ki kristan ki ba id ya ujisu ki ba mane ya ujisu. Namar minta kasngi kabalang karake
ya ka sngi buram janga donut bakuit tam jangu Jisu. Na ka kertenghi ngi sautu hadu katno kabakrao ya ka donut jangu Jisu. Baat bunsin habangi reke ya ka sngi buram janga donut bakuit tam Jisu. Ngi ken mau kata ka donut badon shia saudong. Donut badon dimpana. Donut badon ka ding ka bamme. Bad donut badon ka jimmo. Lese ya ka jinglay buram jangi kan sakut tangha kata ka donut. Henry kata ka donut ka kadaw hangi kumno u Jisu ublay jangi ula shashitam nagabinda jangi. Kumno ublay jangi ula id yangi hadu kata kata. Kumno ublay jangi ula penim yangi naki pop jangi. Kumno ublay jangi ubuha kama jangi yaka jinkermen janga jimpenim man ka kerlip madha ka jingim jangi. Kumno ublay jangi upengandang yaki jingmong baro jangi siya jingmong bakuwit. Kado kajing sni buram janga donut bakuit tamu Jisu ka penkan mau iyangi wa uble uid hadu kata kata ya ka partay. Ka jingra ke sni buram donut bakuit tam jangu Jisu ka penkan mau iyangi ngiru ngidon ka kameram ban pendep da ka bayas walang badu Jisu uble jangi. Ban ngide ben kumba uble haka jingim jangi. Ngiyos ngo nakinig jimpule baro. Bak penkan mau iyangi siapanga jingir jangu Jisu. Siapanga jingir jangu uble. Kaba kibriyu nadu kipaid Israel kila yomad yakanega jingir kam karpang. Kad habangi reke yakasni buram janga donut bakuit tam jangu Jisu. Kane kalong ka jingkot ka jingwering iway pa iway ban puson ya ka kam jimpenim jango balay ha ka jingim jangi. Ka kam jimpenim kabalastang ha ka jingim jangi paid Israel. Kala pinur long bat kala penjanay ha lemba u Jisu ha ka ba pelong yangi ke paid Israel ki batimay. Ha ka ba pende mai ya ka jutang jango balay. Ka ba ublay ulate nado Abraham. Kajimpen janai, kajimpen orlong, hakbat kajimpen dep yaka hukum yaka jutang jongo balai. Nagataka daw habau Jisu ula shashitom halor kadem bana shwaba un shayap ula pen bana nakadem bana kalade tatalastai. Habangi reke yaka sni buram jonga donur bakuit tam jongo Jisu ngide ban wan poi shakata ka ketin kaba wanra hangi yaka jingmut kabayar kaba kintup lod yaka jingim jonge boriu badu Jisu la on kaladeb haka donur jongu haka jingidu ble ula pendap yakie baro nagabenda jongi kramba ni yem badu Jisu ngi yait badu Jisu but ngi puson yaw Jisu but ngi kendiu yaw Jisu haka jingim jangi dei nagataka daw Jisu ki ula wan pau yalade shaka Margaret Mary Alakok shapanga taka jingir jangu haba ula peni yaka Margaret Mary Alakok yaka donur jangu u Jisu shim la pelong yalade kum kataka donur Henry u Jisu ong haka taka dur janga donur kaba ka parte baro kawe ka kain kum ka dakashin janga jingid ka jingid jango balay ka pau ka jingid jango balay ka pau ha ka jing shashitam ka jingid jango balay ka pau ha ka dimbana ka jingid jango balay ka pau ha ka ding ka ba medding ka ba hakata ka jing shirham jingid ublay ula tanglud ya ka pop baro kawe ben perlait im yangi na ka jingma jang ka ding jang ka dujok kane ka longa jingid ka ba ublay ula pen pau hangi lemba ka donod bakoy tam u Jisu ka donod bakoy tam u Jisu ka pen kan mau yangi ka jingim jangi omde ben sakut ha ka dujok sha ka jim pen rem
Henry ka jingim jongi kade ben yai beteng ben poi shaka talong ha kaba ulase ya ka jingim na ka benda jongi ka jingim jongi kade ben ban pai biang shakata ka talong jong ka jingi do bale ka bastang habene ka jingim jongi baro ka mina bene bad ngide ben leit pai shabene bad lemba kaneka jingim jongi lemba kaneka jing shitam jongu jisu lemba kaneka jingi jongu ba ukring yangi shakata ka talong but ka donur ba kwet tam jisu ka pen kan mau yangiro lemba ka gospel minda kasni u blei udang pen pau ya kie ki bamayan shangi ki buryu bamla shempang shisha shangi ki buryu batlo shisha shangi ki buryu barit baria shangi ki buryu babij lese ban sauto ya ka jingmo jongo bale shangi ki buryu batalot shangi ki buryu barit baria shangi ki buryu baduna harukam ujisu uwan ban penpaw ya ka jingid ban ong habapis shashitam habapis ngokotlar habapis osi habapis shem jinge ban ma ban yasuk yekiwe habapis shem jinge ban id yaki himmen ki para ngadon hasenda jompi ban kit yakita ki jingkit kaba kangla diapi na kaban id ya ujisu na kaban ma yekiwe na kaban yakudup yekiwe na kaban kindiu yekiwe ha ka jimbam la jongi ujisuwan da ka ba pasiaw ha ka skor jongi ngalong ka talong jonga jingid lada pe bratil tiliyalade ha ujisu inza yo jingid biang lese don ki inga sem bakhyar na ka jingid don ki briyu ki bakhyar na ka jingid don ki briyu bakindi ya ka jimbish ni ha ka jingim jongi don ki briyu balakindi ya ka jingisi paramangi don ki briyu ki ba pin priang ya ka jingya pai ka we hadin ka we pat ka jinglong jonga jingim jongi briyu ngi im happadeng gitma ngi im happadeng gi jing bisha bishni ngi im happadeng gi jing jinjar ngi im happadeng babon jait ki jingsiniyo henry jisuwong ladangi bratele yalade shakata ka jingid shakata ka tlang janga jingid ngin salong ge balai loid kadon kasngi buram janga don od bakoet tam jango jisu omde tang naga benda ngi ki kon catholic henre kane kasngi buram ka kot ka ver yangi ve pa ive ban shang puzon halor ka jingido balai namar da ka jingido balai ula taw yangi da ka jingido balai un sara yangi shakat tlang ka ba ulabu naga benda jangi ko himmen ko para ha kane ka sngi buram janga donur ba koit tam jangu jisu ngide ben bratli alade ba namarula ang wanshanga pi baharo ki bashitam ki bakia jinkit ngangan pinja tait yapi habangi reke ka sngi buram janga donur ba koit tam jisu ngide ben yomad ya kane ka jinja tait ngide ben yo ma dia kane ka jing tengen ngide ben yo ya kane ka jingko janga donur ba koit tam jisu habangi ngop shingop habai kawe hadin kawe pat ka pop jisu wan shanga renkat bat kita ki pop jumpy pensa shem jing tengen pensa shem jing koi pensa shem jing map na halor kine ki pop habangi shitom dagi jingpang jing shitom lese bona padeng jongi ngidong ki bapang ki bashitom habangi wan bratle alade renkat bat ki jingpang ka jing shitom ujisu ong ngan pinja tai tiapi minda pishitom minda pipang minda pisngukia mensiam minda pisngukia hakamet ka par henre lada pi bratle alade shaka donu jongu jisu pensa shem jing tengen pensa shem jing jatai na kanega jimpang ka jing shitam ko himmen ko para kadbangi puson kadba pisngap ya kaneg tinu try lese pidon bon ki daw janga jingkit ki bakia ha ka jingem jumpi henre kadonur bakutam jisu ka ongi angi kadon jing tengen kadon jing map kadon gelindi ka batimai lada ngi jan badu jisu lada ngi ngei khau jisu lada ngi stamban it kam shirhem ya jisu ngin salong ke bad job halar kane ke jinge baro tongin duai da ka jinge ko jisu ngawan banaiti hame
shaka donur ba kuit tam jame ngas ngotu kaneka donur kalong mame ko Jisu u person ba pura but hame ko Jisu ngi don ka jing tengen ngi don ka jing light luit ngi don ka jing map ngi don ka jing koi jing kia Jisu piam yangi da ka jingi jame ha kaneka sngi buram ba mangiro ngi long ke ba seizo ngi long ke ba light luit ngi long ke ba shem lap ya ka jaka ritengen ha ka jingem jongi enya ro ya utrai Jisu Christ tangin play ya ka jinget ka jongi nganget how play upa badan board baro nung tao ka bening bat ka kendo but how Jesus Christ kun pamar way jongi utrai jongi yaw bala pun naman sim bakui yaw bala kana ka Maria tesati yaw bala shalabain hapo Pontius Pilatus la sanar panayawu ula yap la tep yawu ula khiyasha ki baya kaga sungi ka palai la mi padne ki baya ula kiu shabane ushang shakamonu play upa badon bor baro nang daw in man pat ban bishari ki bayim bat ki baya ngangit how men sim bakui akabalang Catholic bakui haka jingya silok ki rikui haka jimap yaki pop haka jimmi pat ka do haka jingim bam jikut amen to ya duai ko hemen ko para baka jinkinia jonga ba jumpi kallong ka ba priang hon ha u blai upa ba don bor baro ka jingman doi ingi ba de ka balang ba ku jung to pay to kami ko try ngi karpat ya ka jingit ba omla shampang jong ka donu jong ukun ba yid jame Kramba kat kaba ngitarwa kanlong ka jingai kaba me pidiang hon pat kanlong ka jimpin piang daga benta ki pop jungi dau Chris utrai jungim utrai undon rengka bat pim to kentiu yala ki donut tongin aingu ya utrai ublei jungim dashisha kalong kaba shonghog bat ka badai ka deiti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokenrat ko pa bakoi ko blei badan bor bat bam jikut dautrai jongi u Jesus Christ uba enda lastin ya u halor ka dimpana ula aiti yalade nakabenda jongi da ka jingir bapala badula ple ya ka snam bat ka na la ka krung bala penang katemei jangge sakramen jangga balang kenamba enda la kring shaka donur bala pli jungunong penim baro kin yo ban tong daka jinkamen nakipung jangga jimpenim bat kumda rengat bat baro ki angel bat ki rikui ngiaro yame kadba kalem sange ngi penbana
jongin trang ya ke jimpen slet mai jong men siam bakuit ha kan ngi buram jaga donur bakuit tam jong jisu ba mangirung idon ge donur ba pen khoi donur ba i donur ba isune donur yai map donur yai kedu bangirung ilong tik kum jisu ha ka jingim jongi dap ta ka bor men siam bakuit dashisha melong bakuit kotrai katamay jang ka jing koit barom. Namar katangi karpadi me to pen kuit pen gandang ya kini ki jing tarwajangi da ka bapa ya umen sem jame kum ga umjer halo jangki bakin kalalang yangi kamet barkas nam jango trai jangi o Jesus Christ. Hakapor baladino ya u badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu badda ka ba aingu ya me ula kedia ya u badula ai halage senran u ong tushim batabam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka ba naiti naga benda jompi. Hagaju kiru kamendala la yabamula shimya ka kuri bada ka ba ingu biang yame ulaya ka hala ki senran u ong tushim bato di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang batimai bat bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jambi par naga benda ki babon naga benda ka jimap ya ki pop to le ya kane ban kan mau iangam kos nam bakardor jangu Chris to sait ko diangi sait ko di ke mensiam hadim pen koit pen kia ya ki bapang gi bashitam bara yada yangi nau bamen ka jimmaya jong ka jinge namar kata ngi ke ba penmenda ya ga jingia bad ga jimmi pa jungu ngi tarwa hame kotra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngwaidem namar melanyu yangi ke ba bit benyang hakama jamme bad ben shakriya me da ka bas nge varit ngi karpad yeme ba ngi ke ba yo benda hakamet bad ga snam ukris ngin long ke bela penyat likawe da umen siyam bakoi Token mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala kaparte but penjana ya ka ha ka jingir rengkhat badulia uppa ba ko jangi u will betu bishop jangi but bar ki lingdo but ki rinie taken mau lemro ya ki himen ki parashin rang but kinte ki bela yotia da ka bakar men ya ga jimmi pa badia baro ki bela kalat na ha ga jingis ne jamme top diang ya ki shaga jingsha ka kama jamme to isne yangi baro ngi kar paadya me barengkat bat kamari atei soti bakkuit ka kami jongoble u jasa bakkudo kurim janga ki apostol bakkuit u Francis disease bakkuit bat baru ki rikuit ki bela pens ba ye me pateng la pateng ngin long ki babit ben yo bin dalem aga jingim bam jikut bat bangini robert pindon buram ye me da ukon jamme u Jesus Christ Dawu lembadu badhawu
kan long hame uble upa badan bor haka jingelong kawe jungumen sim bakut barok burombat ka jingyaro junom la junom ngiduai kumbau Jesu lahi kayangi bangin depoi syaka donu dupa lemba ka donu bakuitam jango Jesu nginangken diu ya ke jingang nur jangi shimet kum juru jingang nur janga balang kam ger pangla syai kasngi daga bintha ka donu bakuitam Bible convention babon ki briu kinya mahadi ke jingi du Jesu bagin dupio pende mah ke jingi men siam jangi daka babratili syaka ne ka bor jango Jesu kad bangire ke kasngi buram minda kasngi Kopa jangim baha bening kalong ka bakui ka kateng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame hakendo kumbaha bening toai yang imintha ka jimpam jangi ka bahala kasngi patomap yangi akiring kang jangi kumbangi rungi map ya ka beles niu yangi badwatelam yangi shaka jimpan shoy henrei to pelait yangi na ka basinio Top light yang ingi karpat ko try na ke jing suni baro. Ha ke jing spoon jamme toy jing suk jing sign ha ke sngi jangi. Knamba da ke jing arap ke jing sne jamme. Ngi light baro bona ka pop. But ngi yo jing ada na ke jing jar baro. Kat bang idang ap ke melindi ya ke jing karamen bakoi. But ke jing wan pa jung nong penim jangi u Jesu Christ. Kotrai Jesu Christ meio bela ong haki apostol jamme kajing suk ngai happy kajing suk janganga ai happy wat pe digi pop jangi Henry ya kajing ai janga balang jamme bad ha kajing spoon jamme toy haka ya kajing suk bad kajing ya tele kawai katkum gamon jamme mame uba im bad basensha junom la junom kajing suk kotrai kandon barabor rengkat bad pim dap daga jingi do Kristo ngeni aing markelia Hakami ukun lambro jango blai Hakami kadonu bakoit tam jango Jesu kabadap da ka jingi diangi kabadap da ka jingi sne yangi sukito kebla kot shaga jingawai jango kon lambro
trai Jesu ngidap taga jingomen namar ba medang idiangi Pad McCloy ban man shong sa hapadeng jangi lemba kanega communion bakoi communion mensia Jesu pinyar yaga dono jame ben pediang yangi vai pai vairu shaka taga dono badap taga jingisne badap taga jingi diangi badap taga jingmap yangi badap taga bor ben koi ben gia Jesu kudup yakine ke himmen ke para baro ke bashimanda hagene ka mas bakoi abakinang shem jing dangen lemba jame Namade mame mela ong man shanga pi baro ki bashitam ki bakia jingit ngangan penja tai diapi ai jingja tai diagene ki himmen ki para baro ki bashimanda hagene ka mas aga bashang hayenga sem jangi ki pang ki shita don bon ki ba don hapadeng ki jing shitam timmen Jesu don ki ba pang shini don ki ba pang cancer don ki ba yap shilia don ki ba shem jinge ha ka met ka pa jangi baro don ki ba sosi namarom don jing su ha ke inga sem don jingade kimju yade jimot bat ki kon gekti himmen ge para shi kurim baro Jesu ai bori ke menta ha ke ne ka sni boram don ur bakoita benam pendai dia ke baro benam penyalang kawe ke baro daga daga jingir ka ba plena ka dodo jame hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Hallelujah, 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 la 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 hallelujah, la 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 Hallelujah la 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 Hallelujah hallelujah la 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 Jesus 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 Hallelujah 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 Tong inia duwai To ai ba kane ka sacrament janga jingir kotrai kan penrem yangi daga ding janga jingir ba kentang kramba daga ba shakring barabor shau kun jame nginang banitu yawu haki himmen ki para jangi dau Chris utrai jangim utrai undon ring ka batpim blei badan bor baro in karkuyapi uppa barukon badumen sim bakoi Yalesuk ban pen bana ka kubar babha janga jingir jangu Chris shaki himmen ki para jumpim yes long we out